Mentaka sengi kadon batngi kane kawe kamarutikar kabala dep sna lupa. Kito kiba kwa ban pendon kam yakini ki kali kibala dep sna lupa ban penwandur hakata garkom kum ka pick up bat kane kakali kadai ka model arajar kan riuk bat ladap hipej ya ka body kadep sna kumni kalong dark blue karong jong kane kali ru kadang running bat kador ru kalong ka babit lada phikwa ban thiet ya kane kali sobha phun ya kini kinambar bangla bu lada phipej ya ka sit ko bar ru kadang biang ban kijing don kam hakane kali nga thrai phim nai da penlut than namar kane kali susiem sukamai bek thlem da don kam kano ka jing penlut ban philai i kane kadi sain ba la penwandur ha kane kadur kaba phiyo i ngamda yo shondur bha ndrei ngasu son mala ndrei supe changne phila i thu hi ba kabodi kalong kumne te ibakwa sapun yang tu numbar